Ka jingpule na ki kam jong ki apostol kalanong ka ba arpo ka khot khat hinyo hadu arpo hinyo. U Paulus ula ktien cha Ephesus na Miletus uda kirpat ya kitemen kisan kabalang wan ya kendu ya u. Enda kila poi ula ong haki pitip kumnu ngala pendeng ya kapor baro men ba ngala don ba pi nadu kasngi bangala poi ningkong ha Asia. Daga jings nguren nadu kadu nud pada ki umman ngala trei yala ka kam kum ushakri utrai lengba ki por ki ba e ki bangala ya kendu na kadau jong ki ju ki ba ya sala persha phitep bangam shimpem ban yethu hapi kat bala ban pen mentoi bat ban hi kai pat ba ya phi bat ha ki ying chong phi ya ki ju bat ki gentle kum ju ngala kentu jur bagi day ban kella kabamot sha Blei bat ban nget ha utrai jisu menta da kabako ngu ya umensim bokun ngan le cha Jerusalem klem the tip ayu kan ja yanga hangta tangkani ngatem bahaman la krishnong umensim bokun ula maham yanga ba kabindi bat ki jingshitom ki ap yanga Henry ngam yu kor a yela ka jing em tang bangan la ban pendem ya ka jing maria thong ya ka kam ka ba utrai jisu ola ai hanga ban le kata ban pen bana ya ka khubor babha jong ka jing ai a Blei ala yat kaleng hapdeng jong phi da ka ba yalap ya ka hima Blei tementa ngatem ba omdon manu na phi uban jo I byang janga kumda ngaya thu shai happy ha ka ne hi kasngi baladau no na phi ujan ngam kitli na ba ngam shimpe ban pen bana happy ya ki jingtmu baro kawai jong Blei ka ktien jong utrai kasam Henry phupra ka khot khandai hadu shipo bat khat khandai hadu arpo shi ka dei uslab Blei melathe ila penki imbyang yala kari kenti upai jome ula yo shong haka hak jingba jome Blei mela tayar naka benta ki ba kerdo long bala kirkhu utrai man kasngi uba ken pham yangi Blei nong pen im jongi Blei jongi ulong Blei pen im upelai yangi na ka jingyang ka gospel kat kum yo nis bokhuin kalandong ka bakhat in yo ka khot iway hadu khatway endau jisu la dep kran ya kani ulak mir shibneng bad ula ong ko pa kapor kalapoy do pendon burom yala okhun baukhun undu pendon burom yame bada ka bor bamela ai hau halor ki brio baro undup ai ka jing em bam jukot ya ki to baro ki bamela ai hau ka jing em bam jukot ka long kane ba ki brio kindup ithu yame Blei bashisha marway bad ya Chris jisu uba mela pha ngala pen pau ya ka buram jume halor ka kindo ngala pen deb ya ka kamba mela ai yanga banle tementa ko pa to pendon buram yanga da ka ju ka buram ka bangala don bat me shwab unthau ya ka perthei ngala pen ithu yame hagi brio ke ba mela ai hanga na ka perthei kila long ki jome pat mela ai yaki hanga kila ko ngu ya ka ktien jome pat menta kitep bagi aka baro ki ba mela ai hanga ki wan na me ngala ai haki ya ko khubor ba mela ai hanga bat kila pedang ya ka kitep bangala wan shisha na me bat kila ngeng ba mela pha yanga ngadwai na kabenta chumki ngam duai na kabenta ka perthei Henry na kabenta ki brio ba mela ai hanga namar ki long ki jome baro kat ba ngadon kalong ka jome bat baro kat ba medon kalong ka jonga badai haki bala pen pau ya ka buram jonga tementa ka wan shame ngam don shu ha ka perthei Henry maki ki don ha ka perthei ko pa bu khui to sumar yaki
Ki ba me la ai hanga da ka bor jong ka kerteng jo me ba kindup ya long ka wei kum ba long mangi ka gospel jong utrai